Kajela Meghalaya kadi kajela kaba tawir de kiwa. Bat jan barok ki district jong kajela ki dei ki bala penia pia da kiwa kom uput usam. Bat dei namar kani ki jingking ki dei ki jingte ki bakong santam. Ban penia so ki district jong kajela hakalik kawan khamtam ba kanang ba chelong. Kabade kajaka ka bakong san bawan ki brio na ki benta ki baper. Hanrei benta ki don pat kat tu kat nitli ki jingking ki balator ki balik si omtang ban pendukut sundan ni kajing penia so. Hanrei ki ban bu jing maru ya kajak kajeng jugi patba lada ki khlem no. Kasurak National Highway 40 bapnya so ke Shillong bat karib hoy bat kumjuru Kasurak Shillong bypass bapnya so ke karib hoy bat ka maurang keneng chuduk sajawai kedi ki surak ke bakong san pha jong ke jela namar gini ki surak kedi ki bapnya so ke jela bat kari henrei gini ki surak kin omdan jung mut satya klem ki jingkieng ki bapnya so ki nasiliang shashiliang jong ki wa kum ke jingkieng damsait ke jingkieng dawar suat bat ke jingkieng wa omken ki baki kali bat ki pau hajar tli ki yat ke shisni Borok kijing kieng kedi ke belasna rengkat kijing la bandkit kat kum ka bor jongki. Henrei la dayunu puat la kendo thalano. Klem pep kijing ma ken wan bat kat no e kini kijing tei kin chanslem. Kijing kieng dowar ksuat ke badan hamboi rembong kedi kijing kieng ka badan hatmir e jong kijing ma. Bat kidak kisien kila pau chai kedara kini kijing kieng leng ba kijing orpat jong kipaya ke bakershan ya kini kijing kieng. Kijing long jing man jong kini kijing kieng kala pau perthai de kijing lap Jagi nong song katan bat ki kunhon seng balang boper ki belalit ut segi bor sarkar bakin ne ai no laban kedawang ni bayi kejingking dowar suat nasna kesenam arajar kendai dakatnat Public Works Department jong kejela nrei hadian bawan ke Surak Shillong bypass ka National Highway Authority of India NHAI kala pendon kamlang yang kejingking ke balawan rak mentai kejing song senjor na kejing peniat ki trok kendakit mar daki pauton hakajing hawide bukan ke jingkieng hi hakajing lap ko jonga menta nga penpau ko jing sngudiaw namar ba katkum ka order lene kata ka jing penmi na kaliang ka office jong DC kalong hakiti baningkong ki ong tang hapo ar photon la banya ikani ka jingkieng ki kali te hadien nang ta kimi sakamba ong badi banya sa si photon hapo te ka jing syam ko jonga nga penpau ko jing sngudiaw kalong habang apet ikani ka jing orpat I kumba kilas dang ban Iku makila repair tengru. Te ban penpau ban chu penbiet chu pat dakini ki jingle jong ki ngasngo kam sngo ya hap ai ru em. Te hakitu ki por ki bangawan inspection haka step tool ne kata ka jingwan ka ba arsian por bengi wara rengkat ba ki machine nakaliang kan nihai bat kumju bat ki officer jong ka pilu diru ni syam ba kamlong kum ni. Kalau long palat hakitu ki por mentanga I kilas sedang ban repair. Tang ba ngitip dalilero kinomla namar ba ban shu repair tang na jrong kam ton jimen to shu kan ke jingkieng te ka jingsyam ko jonga mentang I per hi khendiat kalong ba kila sedang hi ban yele kat bala ban repair ya kani tang na menta ban nom lalong no ban ya darap jot ya ka jinglong jingman jo kan ke jingkieng te ngasngo ngapen pau ka jing sngo si ka bakrau kalong ha ka jing shisha ki de ban sim khia kumno ban punura ya ka jing singan yung pat ba penban kile penban da kabut long kabut sianti ke jongki ban shu repair bat ban shuta dan tang daw simen mo na jrong kata hi ke jing syam ko jonga ba ngas ngodiaw hal hadien banglawan pet yang mentah sa sisian ngayu iba barok lai teli kibim kila sedang hi ban ya repair da ki plaster ki ban jrong te totip ba ka plaster hi kanom la ban shan slam namar ka jing orpat bat ka jing krak kalong nashapo te bat kumju ru ka jing ya jong kali hadu mentah ki dang ya te ngapen pau ka jing sngosi ka bakrau kalong ba habang lak sutu bakani ke jingkieng kam singan syo te mentaru kini kitrok kidang ya to hadu kat nu lanung hin sedon ka jingma ka bakrau ya ka jing em ka jong ngi kham tam bat kumju ya ka jing du nong ka bakrau jong kipat ba te ka jing syam ka jonga kalong kumta ka jing le jong ki te kila le da ka but arsap la da kalong kum ni kana kaliang jong ka company menta kala sedang ben tak simen melumala na cerong te ka jing tak simen kanembu re ngi ka jing singan ka jing bu ka jing ma ka bakrau nomor simen te pita kan na cerong tambal raja bayat kumakidik senam baldep wan kitrok doyong nyos pa teli simit ki bakit hadu nyop hauton dal da mantarol da deba penpau ji sungu ye DC Boy district baila khang bai banwan kali nane la dam de ba khang kumut kini tang arsi kala pra ya kata tikna namar nyos pa teli kitrok kit doyong kin nya
Tapi mudur kata ke surok lada nyo pautan. Ke streng mentah kim syak syuk tang hapok ke pautan menyat ni surok. Ha ka jinglum jingtip jong PCN alap ba ka jingkiang duar ksuat kamdai setia ka jingkiang kabalamang pisa ha ka jingsna ka surok Shillong bypass. Bat kamdai hiru kanong kenti jong ka NHAI. Kat kum ka jingtip ka NHAI kalayo e kamang pisa la ka jong bansna ka jingkiang thamai ha duar ksuat bat gladep ru banthiet ke jaka bansna ka jingkiang jong ka surok Shillong bypass. Hendrai kini ketenat kam cem la pentrei ne ko rek setia ban pentrei no kini ka jingkiang kat haduk mentah. Wat apa dengan jinglong jingman jong ke jingkiang balasna da ketenat PWD. Ka jingkeli ke bami mentah kalong ba ke NHAI kala penan kam kumnoi ke pisah balamang syakene ke jingkiang. Bat balai bagi sorkar jela ke sengap jar ya kene ke jingle jong ke NHAI. Kalau ba nagaliang jong ahi ngabu baik ke jingkeli. Kabagani ke ceka kade ben kani ke ceka pipet marepel de pipet daga yor yui ka nahai kala de penmadan lepa kade ke ceka kaban senai ke jingking jong kana hai. Ta kabel ngok mentah kata ke jingking kamdon. Ta kata ke jingking kamdon hatai rum tang aspa metar nani hatai. Kade ke jingking ke bor jong ka kadang telot. Kampa dia hap niat lagi kali ke bekit lagi sepak ton. Mar hari ni ke senem yui. Kidon ke tu kali ke sepak tayar yu ke bayat. Nau ni nak kata ke jingking. Tang yui ba ke bor ka telot ba. Tagai ke ngihi kum gi nongsong senong. Nisko ben bu ke jingkeli basa ke arteli ke jingking jong hauni surok bypass Shillong bypass ke arteli ke jingking kija kata ke benengkong gede gani kawa myam dor suit kabar ke jingking ha kawa amken ro kamde ke jingking jong ke nai nang ta gani ro kamde ke jingking jong ke nai ke jingkeli ke bang ibu nomor satu ke por la dep lur de JCB de gitu ke pu silum la dep penmadan lut kita ke ceka tementap dep penmadan la jak kata ke jingking ngim mak bentip kade government ke berim ne kade ke pemerintah ne ngim keren ya katan de jingkeli ke bang ibu kolong ba sai gini ka jingking gajak kan apa ki senai gini ke surok Shillong bypass kebut ki por ki mumsa kila dek mang ke pesawat senai ke jingking nang dia ngatarai kila dek mang namar bawat sewai mata to pipet kata hamlo ha kawa hamlo ke jingking berim gedon kedala sina kami jingking temai so pipet mata kawa haum solang hatur kaya turning napo kadon ke jingking de katur ka nahai ke snabik nandang terong tapi poi sa hawa umir hatur ke jingking kadon napo de menta pat ni ga nahai ke snap da kowe ke jingking terong da pilek menta pi badan arteli ke jingking kowe napo kowe ni terong hapo wa umir de poi pa ko amken ngim yo i badan kata nang taga ka size jong ke jingking garit tang bolong ma lese tu kopor nang makla ke ga skim PMGSY ne gai ngisu penpau jing sungu yo kontraktor jong ketu ga basnai ketu ba kong sengi i penpau jing sungu ba la trai bhai ka ba jingking kanang scam madu mentah andre gadi petengin penpau jing sungu yo kontraktor kumno ba jingking la krak Bat ha ka ju ka por ka long ba ngitip syai ba kani ka jingkiang kamdai jong kan ni hai. Te kani ka dei jong ka NEC. Te kumbala keren nang menesha khmat ka long ba ka jingkiang jong kan ni hai ka yat na wei. Te ngi dawa ba dei ban yo ya kata ka jingkiang mardor bat kidai ban penpau no ya ka jing trikam. Kani ke jinglong jingman jong kani ke jingkiang kam chum lakot tang ha ke jing kedau bat ke jing sim khia jong kin hon nari boy. Hendrai kala pen pet madru ke sorkar jela ka bali i shisha ke jingma ka baap. Dai namar kani ba ka deputy commissioner jong ke district riboy kala pen mi ke hukum bat om syashu baniat ki kali he na kani ke jingkiang. Namar kata ketenat pulet jong ke jela Meghalaya ru kala pen mi ke hukum ba ki trok ket mar on sya no menta baniat na kanong ba Shillong kanang banlat baniat na kani ke jingkiang. Hendrai UPCN ha kejingyat jurep ulasem bagi ni ki hukum jogi bor sorkar kala syukut tang ha ki jingtho bat om shemladon satya banyu koreki ha ka bahado mentar ki pautli ki trok ket mar bada ki pauton kidang beteng ban yat bet na ki jingkiang ke belator jong ke dubar ksoi ka bapeni syai bagi kiti jong ki bor kaan kim trikam satya अब बता सकता है ये जो सामान है कितना टन का है 20 टन है। कितना 20 20 टन 20 टन कहाँ ले जाएगा ये जाएगा सिरचर सचार जी और आपका सामान कितना टन का है नहीं वो एक ही एक ही है 20 टन जिसका मतलब ये जो रास्ता से नहीं जा सकता है शिलोंग से जाना पड़ेगा ना शिलोंग सिटी के सर नहीं जा पाएगा तो आप लोग कहाँ से जाएगा फिर टर्निंग पे गाड़ी नहीं घूम पाएगा तो अब कैसा करेगा कैसा जाएगा फिर
ये सीधा होकर जाना पड़ेगा। मतलब उमरोई से जी तो उधर का मतलब वो जो ब्रिज है वो टूटने वाला है। वो सर टोल गेट वाला से हम लोग बात किए हैं, वो टोल गेट वाला बोला है कि नहीं गाड़ी आ सकता, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कुछ प्रॉब्लम नहीं जाने से। जी जी टोल गेट वाला से ऑलरेडी हम लोग का बात हो गया। मतलब आप अगर यहाँ से जाएगा शिलोंग से नहीं जाएगा लेकिन उमरोई से जाएगा जी जी सिलचर जाने के लिए। जी जी Kakta ru adu kata namar ba kat kum kajing ui jengim tang ngilap sai sen pat ban wan inspection ne ban jurip ya kini jaka kolong ba kana hai kamsem la ngej la ne ban buram kat kum ka laptha da ka order jong ka district solution lang ba DC namar kat kum kajing perta jong DC sini kolong ba hapok sepok kendai ton beri ban kit ban ya kini kajing kieng ti nagaliang jong premjur ya kana hai mar kamsem khia ba kam sangap ye ru em wat ya ka DC yengi piba li sai kin sangap Nagaliang jongahi kum presiden ngap pendem jor ba kanahai jingsa ka di masngap ka mudisi hendak awak penban di senbot ntai de ba 10 ton berkian te kata kalau kejing bom susu jengmut te nagaliang jongahi ngap pendem jor ba sesen ke sengila da ngingim le ban le komplain da ka wi pat kejing kieng kum ong di rong ba skmat kemut kendon ke kejing ma ka bakrau hak bi dei ba kan kejing kieng rok suai Namar kani kejing long jengman jong kejing kieng dwar suai kalau bo pat menta se kejing ma ya ka wei pat kejing kieng ka bakong san jong kejela bat kata ka de kejing kieng dam halor kapung umyam kejing kieng ka bakarta jong kejing syakri jong ka kala dep kot nadu meno kejing kit jong ani kejing kieng kala nang jor menta balami kejing penjari bagi kali he kenya no na kani kejing kieng bala sakiru beragi spatuli gitrok ken mar ki bamla satya ban pentikna kejing kya juki mar ki baki kit kelayat nalor jong ani kejing kieng man kamine Kajing yang lan jogi trok ket mar hasilan ter ke surok dam site hadu sumer ban up ban kot ke por no entry kapan isai kirar bahado kanu teliki trok ya benyad na kene kajing kieng bat lese ke balak ban bu kajing ma wat ya kadam Namar ngitip bakate kajing kieng dam mentamar ya khang ya kani bun ki trok kila yat nang tei na Shillong te nganam ong shu tang kajing kieng dam namar nga highway ni kisamla jong ka state la long no mo ngapet kajing kieng mau lai ro kam singan shu tenang ta kani kajing kieng dam dai ngina ya kren shu namar haki lais nam ki bala len ngasiam bakani kajing kieng dam onom sha shu ban ya ki heavy load len kita ki trok ki bikit khia te menta ni i ba kam don kanu kajing tha ya kate ban ong ban ya kita ki kali ki ba hapo jong kata kalut te kila shu ong ba bala debat nang te na Shillong te ka ka banga sngo diaw kalong ba kidei ban tes kumbates ya kani kajing kieng ya kate kajing kieng dam ru di ban ai shwai kajing singan la kalong em la kala em ban don jing singan lang ba kate kajing kieng Kiken hon baper jong ka them riboy ki bakan thop ki seng bhalang kila dawa mentai ke sarkar jela bakan chim khya bhai ke jinglong jingman jong kini ki jing kieng bat ban chim khya ru ha ka ban te la kam ki kali he ki baket palat yo put baki dei ban ket nalor kania kila dawaru ya ka NHAI bakan chnano mardor ki jing kieng balamang pisa ha ka surok Shillong bypass lam kumta kan penboreki ban let mudoi de gamokot dumas ke yang syari Supreme Court bakan tuklar ban le AA halor kani ka kam te ngapen pau ka hakani ka por ya ka sarkar bakadei ban a yangi ka jing singan bat hadu kat no ka limit bakate ka jing kieng kala ban ket ban ba te kumbalong menta ni su thu ba kala long ka ba shem jing ya ka kham tam hapo state jongi namar ngi don tang kini ki artli ki jing kieng ki bala ban pentelun ya ka kam hapo ka state mekhalia ka jongi te ka step hi ka bangila de plan kolong ba ngila su thu ba hapo state lada kim sim khia mardor nyimbang se bangin tit jing khang Sapo ka Supreme Court nam ta ban yo e ka hok namar bingi su tho ba kino project ki bawan hapo ka state hi nyim kwa ba kin su pen thame ye pa ba tang siteng por bat ya ka pisa ka bala sanction le la mang nam ta ka jing trei nam ta ki development ba pher dalong kumni i bukale shano te de na kata ka daw nyin saya tit jing khang sa Supreme Court lada kimpen i mardori ka kam habai de ban sedang thamai ka ni jing kieng Agini gisnam bala dep tang marai dep election nagaliang chief minister buron jungi lokular ban penyo e wei surok nadu no mos knam hadu nong trau nagmentak jingwan jo kata national stadium hapo boy rembong kataru mentang mi kata national stadium kala alek nyam mata segaro tela de ja basakane jingkan aga jingking kan kan ngi ke pai ba jo kene ga them boy dong mi ngi sini na ingin ya ngila lakut Kai ka bapinyo le halor ka jingja ne ka jing bom snai gini ki artli ki jing kieng dan nagaliang jungi tengah segau ba lada banyakun hastiat kan mentoi su men yai na wei ka mentoi
nakut haikut rakam long stang bangin paisa supreme court ngin yai be daga PIL stang kata mentah kembang ni ong hoi om don syuk te ki jingkiang da ki wei tang balong kum ta kan habala su thu bom don syuk te le mardor kan ye ke ei ka ba dei ban le mo mentah ye ke jingkiang ka bala ja le no te da pile ngatrai kanom simpor stang kum lada kani ka du no ru lada kalawan ka ba thmai ngatrai kanom kata rai kata te da kalong kum balong mentah ta ke jing e ka long ka ba krau lada ya ke te ke jingkiang ka badan hadam lada ngites ngilap ba kalong weakness lane ka trot kum lo trot kan ni anom long mla syuk ban ya kata hi ke